Balei bau Pele ubadai urang yelekai football baken sai tam jong ke perthei Khlem yo Pdiang ya ke khusnam ka ba he tam jong ke jing yelekai football ka balatip kum ka Ballon or award ne ka Golden Ball award. Upile udai player ubasanam jong ka ri Brazil ba jong ke perthei baro kawai. Ba donru gi baong ba lingba upile kan sa pau bha ka jingle kai football agine gi sngi gi bamenta ka ling sodong ka perthei ba la tibru ya upile kum usim jong ka jingle kai football upile ula yarab ban penjob world cup hadu license na ga benta ka Brazil kada host nem khat khandai spa san phra khat khandai spa nriu pheu ar bat khat khandai spa nyau pheu upile ula yo ban thep adu nyau phnyau goals habaro ki jingle kai international ki jongu hagi khat san snem ki jingle kai football ki jongu kare ke jing tubit jong pile kala penlong yo pile ban yo Pdiang shipun ki award nagari Brazil juru na ki weipat ki senju bape ya ki jingle kai kenjat ball bade husnem arajar upile rengkat bad Maradona kila yo ban Pdiang ya ke khusnam ka bahe tam na ka FIFA kabala tip kum ka FIFA Players of the Century lani ka khusnam ka bakerpang na banta ki rang ilekai bakensai jong ka spasnem Henry wat la dau pile de player bakensai tam jong ka perthei Henry Khlem yo Pdiang ya ka khusnam Ballon or award lani ka Golden Balls award haga jingele kai football jong u kabade ka awards kabala sam da ka French News magazine jong ka rifran shaki player bakensai tam jong ka snem lasdang ban sam ya kani ka khusnam dei nadu snem khat khandai spa san phnreu bad dei tang house nem arajar shipeu hadu arjar khat san latip kerteng ya kani ka awards kum ka FIFA Ballon or award namar ka jingsnok tilang ka FIFA rengkat bat kani ka senjuk mendang ini page naga ei ka daw ba u pile Khlem yo Pdiang ya kani ka khusnam Ballon or award haga jing im ka jongu ka dawi ka dei bo pile dei player jong ka deuba Europe udei player naga deuba South America namar ya kani ka khusnam lamang kerpang tang nag menta player jong ka deuba Europe latibru ya kani ka khusnam kum kata ka European Football of the Year award but dei nadu usnam khat khandai spa khandai phnreu la sam shabaro kirang elekai football jong ka perthei Henry ki dei pat kirang elekai ki bai elekai na ki club ba pher jong ka deuba Europe Henry kani ka jingpen kala na ka mentau pile mentai shu namar ula shong thai la bun snem dei na kani ka daw bo pile Khlem yo Pdiang ya kani ka award hadu bukut ka jingle kai football ka jongu ka taw snem khat khandai spa nyau Henry tang upile Maradona ru ubade player bakensai jong ka Argentina Khlem yo Pdiang ya kani ka award Henry day house nem arajar khat saw rengkat bat ki kemen upile le yo ban tabaning kong ya kani ka khusnam kum volunteer ban IT ya kani ka khusnam show Cristiano Ronaldo ubala job house nem arajar khat saw But hakane ka jing sam khusnam upile plaru bau don shibuntali gi khusnam ke bo pher bo yo Pdiang kane ka wei pat pat ju yo namar ba kamdon haka deuba bo yele kai kata South America haka wei ka magazine jong ka rifran penmi ausnem arajar khatsan labu ya ka dur jong pile rengkat bat ki nyauteli ki Ballon or award ne ki Golden Ball award kane ka magazine ka pen pauru baladau pile udai player bele kai na deuba Euro ula ban yo Pdiang hadu nyauteli ki Ballon or award aga jing im yele kai football ka jongo